Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka program ay jing hikay bat ay daway ni ka Block Health Mela, balapan bet da ka National Health Mission Meghalaya. Haka jing atray lang rengkat ka Office DMHO, East Khasi Hills, lembat ka Office BDO, maukan raw CNRD Blanc, bat ka maukan raw Block Program Management Unit, maukan raw PHC, lapan long ha Holy Cross Higher Secondary School, maukan raw ha ka arpaw tarik uyayong arajar arpaw. Kani ka program kalalong ka jing mentoy yakipat ba nong snong nakipau tulikis nong hakathan maukan raw. Uba bantay dor lengdo MLA ka maukan raw, bat menteri badai khmi yakatanat karep karyang, bat katanat sports jong ka sarkar jilla, ulawan ban play yakani ka program kum ukongsan. Hakani kasngi layadon lang ru da UBDO ka maukan raw blog ba LT taryang. Ki doktor badai pet ya ka maukan raw PHC, bat jong sya PHC, ki nong tray katanat ka kot kakya, ki khanak school ki nong hikai, ki nong tray asya bat agan wadi, ki nong shnong nalor ki weipan. Ki program ay jing hikai ki badai ru ya ki long kme ba armen, kumnu ken sumar yala di bat ikhulung. Ka jing ada naka jing pang bampong ni kansa, ka jing ada naka jing pang anemia, ka jing shim dawai wi, ka jing hikai ban kiar naka jing armet dan khanak karta, bat ki wei pat nalor ka yoga, la ay syaki nong shnong. Haba ay jingkren uba bandedor ula ay kublay yakatanat ka kot kakya bat yaka Office BDO ki balawan lam yakani ka Health Mela nakabanta ka jing mentoy ki pat ba nong shnong. Halor ka jing 1 bungut ki nong shnong. Ula banjur halor ka jing donkam ban penlong yaki program ay jing hikay. Ringkat ki jing kentu yaki pat ba ban wan chakmat ban shimkya nakabanta ka kot kakya. Haba kadaw yaka jing bompat biang pura kilat ay jing sumar hakathan. Uba bantai dor ula ay kublay ru ya ka jing tray shitam, kinong tray asya bat agan wadi, kamtam hakapor ka jing wan linshop ka klam ko bet kat kanday. Jong ke blok mau kenro, kumba pilayo snow, ilayo promotion, bat ilahap ban mi no nang ke blok. Shua bangan ya cekmat. Ngasngo ban ai kublai kerpanglang, ya di doktor Kongla, di doktor EL Karmuti, di bela ai ke jingkran, nakabenta, kajong ngilang baro ban pensung tu. Ya ke jinglong ke kerpang bagi pelong ni ke program mata kesengi. Ai ku lang ni doktor ki baidon lang ni. Bat kumju ya ki staff jong ka health department ki baidon lang ni. Bat kham tam be ya pi ki nong shong snong ki reu rang ba ki khon samla bat ki hak ki baret. Kendiat ngasupua ban coba dengan poi syakapang ngasupua badong yapi ba iba tariang kumu video jong ke blog ngaken mau hakapor balade penyowi kebut napo kulo bangai kendu i bansuan tang temporary in charge ke blog betungi ke for election. Bat udai orang ba bang lai thu lupa. Itu kemat. Bangaong i tanggawai. Kani ke temporary arrangement lani ke temporary in charge ko pindon apa. MCS apa ke blok mau kontrol. Lada pikuloi. Bangin ya trailang. Ngan ong ya kibadai bahalor banpai. Bangan wanra ano ya pi balong permanent ban in charge ya ke blok video. Tangba ki kendon kidon. Arlai teli ki kendon. Kabang keren ni idon lang ni try mentah. Bangong. Tong ini try lang. Nakabenta ban wara ke cingkela. Ya kan ke blok bi. Ya ke constituency ke bi gitu. Ke cingkela ke bubun bangidon kam ban wara nama ke syaraba.
undeveloped constituency, the block orang Sadir, ban ngidon kam balik sibul di berpersai sepai ba. Lada piong kumta tong ngan long penbu permanen. Ban yong tong ini terilang. Ini keran baik ya kejing sisa, namang ikwa ya kejing kelang. Kumangilai keren hakapor election. Ban nasi kuat ban ini tu ya pi ya kai ka ba ngala da bi ila ka jong mat. Kata kadai hakapor bangalit jungo. Ya ka PHC hapo jongsha. Kata kada yang Husnam Araja Khatsan. Ban ngai ya ke PHC hapo jongsha. Kada ka bekerja jar-jar. Mjudon balai. Namar ki breu jongi nakani ka thai. Kinong song snong nakani ka thai jikini ki PHC ke badan ha jongsha. Hamau kenro lani hapo jata. Kim dadon ta ka jingsingai. Kim dadon ta ka jingsania. Pang malu mala boyong kli 4 kali mare sasar. Kejing lut kalong double triple. Ya kejing don kam. Boyong kli peniar ko mare sasar. Nomor kuah ya kejing sumar ke babiang. Kata kadai kejing long beriu ngimla mano. Nomor beli bagi niki PHC ki badan ki jongi. Kim don kata kejing sania dan sipai ba. Balai yu. Namar ngongi pi ngidon kam kejing itrailang ginong punya senang. Inong mikmat, bat inong siyang senang, bat doktor. Kami ka PHC jongi kan long lasay tang kayeng ja. Kapag siyang ibalang ki masih banyak lagi. Handai ka bandai ka PHC ka ban pentrikam na kon tagi pai pa. Bat nga sungsumen ba menta kini ki PHC baro lai tali itrikam ko blok ka jong. Lingba ka jing syam kya lang ka jongi lang baro ndai tang ka jong. Bat nga next kam Banginang la ban wanra ban kentiu khamtam dia kabai dai bat kakot kakya. Ngakwa ban itu ya pi kang ne kan dia. Kenang ban syem ya kapor. Ha kapor ka banga ngayai. Banyak keran nakabenda banyak perkhat nakabenda ban kentiu ya kan ka konstitusi kabai ke jongi. Ngong kawai ka kentin. Ke number 1. Ka banga ngakwa ban wanra ka jingkelan. Ha kan di ka konstituensi kadai ka lenti ka sengkin bat ka kot ka kya. Bat nga sungkumen banong yapi ngandum batay mga api pila ile ka jog dikmat. Handray ka bang kwa banong yapi ban yatu yapi. Ngam juklet ban kren ya gawai ka kentin. Ka baro mangir ngitip ha. Kata kadai bang siyong ka kot ka kya kadai ka spa ba ha ka long briu man briu. Kakot kakya kari kaspapa. Jadi na takadaw bang akwa manong ipi. Ba mentakas ngiru. Ngedon lang ringkat kumne bat ka health department bang inya pelong ya kani program. Nakabenta ka bed ka biang. Nakabenta ka imlang salang. Jong ki nong song snong. Jong ni siya kani ka thangan kumne. Nga bat honorable minister jong ka health department. Ngin sawan bu mau nong remno haka first week jong bunai mi. Namar kaladei kapor banginang kentiu wedei bat kakot kakya. Ka chenroi kadai kawai ka sub health center ka batrei borba hapo is kasil. Bat ka babon tam kinong kun ka nong ka kunong dei hapo chenroi sub health center. Bat ka tai ka sub health center menta ngila upgrade siya ka PHC. Kata kadai kai jingdon kam jog kipai ba. Nomor ka kot ka kya kadai ka primary sector ka ba kipai ba nong syang gidon kam. Ngila dap ban pelong ya kawai ka ju ka program hapo like roham bat hapo ki pelong ya te program ngagan mau kini ki doktor ki don lang rekat ban ni ngilayo ban kran ngilayo ban penyang sibul bedai bat ka kot ka kya. Bat ngasungkuman ba kadai ka sni. Kadai ka sni ka ba job ban ngi ga jing enroll ka jing wan syakmat jog ginong syang kalong kabi tenak adu kata bat ngasngo ba banong sapi baka ni ka program ru na dagas ni gari ka program ka bajak kadai bangin ya kuya ya pi sa kata ka program kaboang Ayushman Bharat Comprehensive Primary Health Care kadai ka katian Ayushman sa bahagi ni kana school kadai ka Sanskrit word but kamut blessed with a long life. Kajingkal ku bangin yo ya kajing im kabajrong.
Resolusi ban ong hang ni bahapa kadai ka jela ka jongi ki brio jongi ki em tang siteng pon. Hapori em yang ki brio ki em nyo posnam hadu nyo posnam palat nyo posnam. Hare hapo jela jongi tang rio bulai snam. Bat kilong kadai pin tharai pin ko ngo yang ala dang ong. Buan kilong pa ki du no ya ka jing em ka jongi. Balai Lese ki kerni haka dikiat, ki kerni haka diduma, lese kim jupit bahai lagi. Baka niya program kadai ban petsmal thua yapi. Baka sarkar India ka kuwa yapi iway, nadu ikun ibakai badat kapat nadu badang pun ka kemir. Hadu bandalap kemen, ban yo kamet kabakat kabakya. Omdai bangin ya kya krau hayeng, omdai bangin ya dunaslam, omdai bangin ya kyam ki jimpang ki bawat hapar time dan syu asai hajala jungi dang don. Namar balai bangi kentat ki lat jingada. Kadi ka comprehensive primary health care, ka donut ki jing sumang ba ki jingyada. Ki bagi ai ling ba kita ki health wellness center, ki badan bo ki sub center, ki bater. Ai kani ka polio, kangidan kamban ai ka polio nakadaw ba? Ka India hi kiri ki ba marjan ba ka India ka Pakistan, ka Afghanistan, ka Nigeria. Tidai kiri ki badang don polio ke saduk mentamen ne. Namar ki beri kimtre ban ai polio. Long